KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jongpi MLA jangka mulai constituency ubah proses di Saukmi ha kasing sajan jangka khandriu teri uyayong arajar arpuar ula ai jingirap da kasong pisah syaki pratli kilong yeng na ka bentaka jingdan kam kerke hadien bakilamat ya ka jingsha penjulor kiyeng bat syarat kitulum na ka air lang thari kamala wan len shop ha kasing palai jangka khat sau teri uyayong arajar arpuar ha kasnong umpro MLA ula ai ya kani kasong pisah hadien bula dep khmi hi de laki jong ki khmat ya kini ki jingja basngsi halor ka jingsha penjulor jong ki yeng kisam kham tam ye ki pratli ki yeng ki bala kham sha penjat ha ka air lang thari mario jingtep na orang basnong jong ka umpro uba di so sang MLA ula shem kya ban le her kerke bat ha ka jo por lo pentep ru ba unsa penpoi ki tin sop yeng na ka benta santli long yeng bat shushu lo pentep ru ba kini gilong yeng kin sayo ru ya ka jingrap nak office jong ka deputy commissioner ka East Castles district ba ajimon top kamariang namun aka balai ka yogi lawan keler ta itu por ar dia action ye lapan dor jongi dawa dong ba kane ka jinja nakale ke jonga kat kucing lo telang pisar sio na te blok de marmar ing na putih di de haji ko por hi mat ndak putih ba la putih ba de nakale ke ba mun la sing gai kane lawan lang bet minta bengi ban sakhi la ke jong hikmat ei kana nakale ke ji in saya rap ngai skamba kun kinong kusnong ru kiti ban kan mau ya to ei ba iba in saya le ngai hikmat oi ngala bonong idon ki bak hamolu mala idon ki blak ham palat de nakali ku jung pir sampuhi mo apa ki blak ham jur ki blak ham du ngis kamba nakali jung iba ila jung hikmat nakamram ku iba ila sulari ban ai nak ka nyerap ya dengan tidak sin baru ibe don lang kana kapor kala long kuno kapor bolong kot dengan ai jung sin baru pa ibe don lang kalau suan sendat deh ngir ngimpai perkat deh kalau air suan sendat takin ngidang kot tangi kikuan pala bakot kalau air lara si ya kat penuh dan yang sumna kikuan ngali la si ya mai la jur ke jingpiang yang lemna ngam tip hira ngan le skumno hang ne ngala su perkat marai ma ngan lemno la su la kum jauh mat lang teh ya la diru aku beli bak ru beli la wan mentahang ni wan cengok yang ni ibalaya sem landot akan dia ka jing rak kal erba mesti palai te ku iba hi bai long tau ba jong ni baro di lawan hi ban cengok adalah kejong ka khmat yang ni ku laki kun bat ila ular hiru ban ai ka jing rap na ka benta jong ni iwei bai sem landot te ku beli subun ba na ka benta jing ba jong tangin burami MRA jungi ilawan hakana kasinong te haka yakayin kasem ka leer kasu leer kalawan haka takasngi kanwan ayu kayin kasu dum rangkat taka benengan dengan sasi pang kasuwan kaleer ngai khun ngala su thot lamwir ngalarung hayeng masnrung ki khun hayeng kawan kaleer kasuwan kale yakna kayin ngalek duwai te jisu pedeta Maria ngalai duai jisu pada Maria kawan taka wan ayu ta ka dud jisu hangne tamar katang ladap duai kelak duna no kelak her pangkatai MRA jongi I ne I ba baro publi I MLA jongi ba tawan ban pej mentai kan ne jing ja jongi tu kesengi buan kal er ngiru kempoi perkhat dire ba kal er kan wan kan san te kal er kesuan kasulit kan san kempoi perkhat dang ngidwai ang manlak nang kayen te man dapet kala kerat kai kesemasi ginyai ngelara kai kitin ginyai tengaro ngam dalang ile tien man kret teng su ai publi ba kini kidang ba bawan barok kai publi sibun makanya kapur kane klemat ngai publi sibun iba bolong emeli bodon ka jing skolam na kamata ngi kiret kira jang kinong song snong ha publi man tusi mas senja ka leer tu
ila wan kerpat lam gua ke jing Arab sang nang tai ila wat lat ring ila puan iba dong beri bakuloi badak akan musim ke bah susun ai buat lawan hari sekali ke cakam taksi dak kajong khamat lawan ban baik ban jungo yang ini nok senong nak keling long kami tang ila su kuman ila iyo lam ka jing Arab katu kan ne sekaban tieten ke pala julur ngila iyo ban repair thamai kita nang ni apa jong ka senong kumpro ringkat bati nak orang bas nong kita ngba nong ne senong pro kilong kami kina senong pro kham tam kini kilong kami kibar lamat yan ne ke jingja ha ka ba lawan len shop nak liang jong ka al lang thari ka balaja mesti sajan mo maja mesti palai janmit rekat baki palok nilang press balang rekat gram sebak barkini ki kon kiti jongi to koble sibune te hakdo sngi marmar marsunja jingja pangai koble kerpang dan gilong kami ne pasnong ki balai phone ya ati dong ta la phone suna kaliang jor basnong la phone ba eljen te ngalayo ki bona ki phone ne pro te menen ka sngi ba kadai ka good friday te klasam jingi bhai ka ban kaliang jungi ngong ban ngin ya be sya ka ina be andai da kadai ka jingja ka badon kaman be nglai be hi te so pa ngo yo blai na marba hapreng jong ni ka jingwan jong ni elang thari hang ni jopo jong ka jila jingi brok wai par kum jo ki than jong ri bhoi ngil i ri bhoi kala mat ba sibun ka long ka jingjulor ha ka ni kan ti mata par kan ni ka jingal el thri kom to yi su ka ni alti jong ka wan no thien pa bhoi kum to ter pa ta mata ka ni ka snong pro par ko bun ha ki snong ki thau ko mangilawan ni ka pom ta ban pet ki don ki yeng ki ba na ka leng jong kal air kala lit ki tunum nang tu pade ka don sa nak liang jok air ke bala jur el tadi ka ra ka tunum kali hap sekoi bede ka jaka te ki don ki yeng ki ba nak liang jong ka air ang tadi ama ka ji plan ka bor jong ka kum tu ka ra ki yeng sem te ki don ru menta ki yeng ki ba ki don bu ka yeng ka ba nak liang jong lu dieng ula ban no ka yeng te kum ju ki don ru menta ki bayari bari snyang wa de kan ru snyang ru kala julor ban kala pra begitu gigi semru bersipat kiyit kini kita. Di naga yang jong kino sosnong kompro kilamat ya kenika ka elang thri ha kenika ti menta. Di kum mikmat wadon ka jikli nam ta ki pajba. Domnen ka singala phone deng bat kum joro kapan tang ibru masnong bat baljen. Bandak le jong aswan nam ta ka singi wanda la jong khat ban pet kai ki bengelak penyerap. Di hakan ka por menta anda kalian juga ada merajau khawat nak i dengan don hi ke jing sngau nak bentang kinong song snong te to nak kalian jongki don kilong kami pas snong kila ya whatsapp yang ha ka bade ba jing ja te sngau hun dala jong pi sngau thu mata ngi pet apo jong ka mobile ya ke jing ja baron pet jong ka jong ka khmat ka pher ba kanu ka jing sngau te ka ha ka bakum ni ke jing ja ni sob angu yo blai ulari ula sumar ula kere da ini kini yeng kham tam yeng ki bara khambun ka julor te ko mo nei kong haba ka ero thri kala wan nak haba ka li ka ka ko to la wan ba kala ra matai uskom ka ba ini betap yang matai ni ka yeng so ko ben nak len jingi hatu ko por ikan mau yo blai ikan mau ikan merah tesiti bar hatu po la duai par so komen bodu blai la sha skor e jinwa jingi par kumta hi ga ba ka jingja ka ba ka air ka mata ka khamjam ni so komen ba kum ka hakum ka ni ka por ba ja kum ni ka po ka ba ja ka elang thari kidon ki so komen ba ki briu jingi ko ni ka la sha ikan mau so blai te kan ni ka don ka ma hadu kata panda ka jingi hakanu ka jingja ka banda ka jingi mat lai berit de bakrau la ka nuru ningkong di siap anak la jing mau shoblei habang ken mau shoblei nuri sumar un keruda baru blei udah berjaga baru blei bisnei baru blei hi ba la thau yang ikum ni ka balong mata dengaram dong menen ka singi ko ba ja kom tu siplei la ja kom tu par scam ni sutu ba ka ni kini skani mata singi mata kare good friday ka singi ka bakerpang ya ka jing syayap jong khon jong blei da ka mata ki pop jongi blei hi un riung sumar un ker un down pekmit nam ta ka jongi ti kom mi khmat kai ka don kam da ka liang juang idon ni pom pro
berkumpul mulai konsi berakawai gidon kam ya kibrio naga juang emily long hukpa baik naga le pi marsun phone hi naga le juga marmar hi la sim ka phone bat ka kwa ban i lo jong khmat la kli shwa la basnong la kli horosno phone nga ba ja kumta kau dah mersau nam dan mersau masnong ong ni songu ible dan mersau no jing sia ka jing ja basosi kada ka jar kha ban mersau la dan pada basosi marmar hi kumtu marmar hi lawan man pej kai ka bala penyerap dengan hamjai no kumtu nomor oto nomor syara ki sem bar ka benta juga pengasawan ng hawa singi te kumnu mikmat hi ka jong ngene bengi nomor ka jinge ajong jong ki pai ba ka shong ha ki no mikmat dengan mikmat rum fat ba ki so tho ya ka jinge pai ba ki no so snom pro hab stop ha nak le phi menam men chum tiong ne kendu da we ka kam menta sene kam ne kendu ri syam ngindor kat bat phi bagi don lebih khidmat kan ong lagi don khidmat kita mau kikit kia pe ba tang man ter kan nungut ki don kan no hajar kebut kadon kan no phau yeng ki don kan no spa ki bridon ki bring khal kan no kebut kadon bar kan no sunong ki don dan nak nak jong ai don ibe arbu ibe ru arngot ru kade ka benta jong banirap nak benta sno ka thau hi bro ka wei te to hang ni ka por hi menta kindon santli ki yeng ki bandak le jong la pakhre lekan berubah senang mata, ngis IT ke long na de ka tin, ba ngis IT ke tin na ka mata ju yeng santli ngis IT ke tin, dam za arni ki na mata ki santli ki yeng IT ke tin, de kumtu pada sing marmari ngil la kumula sim ar smit berubah senang aljin masuan perket itu ki tin. Ini kita supaya posken suara ke saya mengan berubah senang beraljen, penonken kita na pemula ni juga nang tu proses nang banas nang pada kamar ke sepen nang le jong kiniki nang le jong ki pai ba ke sepen kam dengan sekerpat baik ini haba nasya bal agitin kena nyau ha khang beram kan ro ka jing duna hang neng tai khang beram ra ka sosi khang kena le pai ba kan hun de marmar kumni menta ngan le jong aro kala pakhre ka dong jirap melum bala ban ai nam ta ka jong pi phang phi mi khuslai phi perkhat kan kumdur ko bangle hoi nak le jong pi lor ba ja kum ni lor ba jing hi sem kapala ka sim yo ka ke prokham yo ka bo jing ba do ta la pakhre man de ka jing jirap han ka por mata din na len kom bidures isi alti mata te dem dong ati ro basnong so poi ni jarap te ka mut mata ni hang ni baro ke de jam aja de phra yeng pratuli yeng ber hamjur mata hang ni pratuli de kini mata ka long don ke man yo da ni opisa bagi don pada ke man yo ba ka tin ba ka pisa tega jing temu jong am ai ban mata ba kapisa nang belen dak lepi pinyo ban yo penon kam nang kam thiet predek nang kam thiet mata ka long yo ke dieng la ban de kan ka tai nang ba ban ai mata ka tin kam mut ka tin ka biang ni don kam ba siwi jon kam tega su thu ba bon pos no thau ke de gibri bujun jar stam ke bakardo te ka long be ba do ka ta te to hani por mata dak le jonga ini ye ka ba jiwan jonga ni ka por mata pisngo thungong dak le jonga ka mu pa ku ni men haba wan mata haba wan uhun men wan du kunyi wan du khpa ha ka jing jar ha ka sitam don kam lak no kalau mungkin bak ruang la ka jong ikhun la ka jong persa wan dakti abu pisau thu haba mama dan du khpa wan si ikhun wan si persa wan dakti ka du mama dan du khpa bon ji kli tengah du mama du khpa du kli ta da haba wan haba jing jar sitam kai berkam menta la ka jong par ka badai badala shalis ni pada kan long la ka jong ka ban nak liang juga ka pakhre dan lor kan ni ka pentep entai ki no snong ban nak liang jong ka ban nak liang ju video ru alaikan ham mit ka smak dan ni por mata di nak liang ji la sim ni jin kam khot ban mar ji ka long si submit sa video UCDC ka second DC ban nak liang DC ru pisi yo jirap di hang ni ka ju menta ka ka jirap na liang wi ka jong ban nak liang jong Deputy Commissioner East Kasil phi ka mut ka report mata ai gurau sebab pasu video sebab DC pada mentahapan besar sarkar dengan scam ka pisang scam ka bah bede bini ja dan ka sengi la usia minister wala pentep sebaro ki MLA ke pada po jong jelang wong pe dan menonu ka jingja po kon si irap lem te bo cuma minister do lepa ka jing temu kalau kita jingja ban a jirap nak le jing Malaysia gitu ki pamat ya ka bukan ka jingja to sai sien ka bla simune nak liang do basno nak liang jong rang ba ki long kemi te dai trei bhai ki jing no kam sno thau te khanang ta ka jingbet jingbiang te kan ni ka por ba snong don kam ro basno don kam menta ki rang ba don kam ki long kemi
So komen mana kali ni kita hang don kam betrelang nam ta ka jingbet jingpiang ka bade nam ta jong ilang boro. To han ni po matang IT ni ka jiram. Syaki ni ki long yeng ki ban yo ka pisah. Bat kum jo ka tin ka bangas IT ha tio maswan. Pada simpan